Lisbon Parlok ban ngap yang subha yang PCC pasangan di YouTube channel kajing pentemai. Di Parlok syaba ini sedang tu pendam kikli kajing duai. Au blake pa jingi babning long bakoi kerteng ko jome wan gi ma ko jome long komon ko jome hakhndo kumba habning nga ai khuble try kan thare ka jinron kar ko jome ban ngi ma mala ri sma ko ngi bala pala ngi na jing ma jim sao jipang di stam ba mala don ran kala ban ngi try switch nga hadu kan di ka kleman ba hila ban I ka di thai ga mariang ka bangi dang em hani po perthai try kan ngi dab de ka jing comment sha try ba mala khu ngi ba mala ai ka bam ka di mela pernah penbiang jurukam ko chingi baro disubi ejunga ai khuble ya ki jurukar ko jome ban ngi haman la ka por man la ka khleman ban hani khleman ru hapan bor na me try kan ran ba me sabha ban dor kalang ban ngi kat bang ya puli tin ko jome try kan ran bangin su thu bangin champang ni ke e ka ba me kwa ngi ban ngi su thu atrai hani khleman ngadwai try ejunga ba men dor kalang ba ki bri badan pedang ka jipang ka sistem ke badan kam ki harap lakti bas bun ko jong me atrai ngadwai ba men su bha bo ki ko jong me halor je ki ba pin ko pet khai je kam je ki ba ro atrai ba ngadwai try ejunga ba men su bha ban map try ki lai ki let kan kang jengi ki bangi jup si me malang si poj im jengi me ki ne ba ro ni pan hateng jisu amen. Di Parlok syaba yang sedang tengin pai syaka Bible sya Lukas kelang bakhat pra ka bo ong ni ti uwe unong sin syar ulakli ya udaong ko na hikai babha ngan le kumno bangan biwa ya ka jeng em bam jikut di Parlok kani ka jingkali kalong ka badan kam engi gibre bagi de ban kali badia ka jabab ro gin yo anda ka khtin ka jong ble om na ka khtin ka jong brio hang ni I bong ni unong sin syar ulakli ka jingkali now ujisu barula ong ke ke baga de ban le khna man yo ka jing em ka bam jikut ke ka ba ujisu ula jabab tongin ya pet tongin phai syaka Bible sya Matius kalong bakhat khandai ka dukhat ka bakhat yo hadu arpho ula ong te hau balai ba me khot babaha yanga om dan ubabaha rei tang uwe uba ublei rei lada me man ban lai pisat sha kata ka jing em to sumar ya ki hukum ula ong hau yakino ujisu te ula ong menam penia menam klem menam tu menam sakhilam ler buram yalau kpa bat yala ka kme bat men ie yo para marjan jong me kumba yala de utau samla ula ong hau ya kita baro ngala sumana benang khna dan ayupat banga dang duna te parlo hangning I bauliu usamla ula kali nau jisu ya kini ki jingkali bau ke bau jisu ula jabab menam to menam klem menam sakhilam ler ki ulai ong ula batai ya ki hukum ya kita baro ngalabo nado bangadang khna uni samla ulong babha badu bakongo ni udang dan ke jing hau kabani kong kade ba utte ba udang dan ke jing duna namar kata ukla kali ya kade ke jing kali ulabo ki ni ki hukum baro handai udang dan pa ke jing duna ka point hang ne kade ba uni samla udan kam ya ka jing ka jong blei kita kan phai syaka Bible chaw Matius kalang ka ba khat khandai khat ka ba arpuwe ba arpuan ujisu la ong hu lada me mon ban long janai to khilin no dino ya ki e ru kat ki ba mem dan to ai ru ha ki ba duk men yo ka chicken show te habne to one board ru yanga hre haba utau samlau la sko ya kata ka ktien ula len no sko si na ba udon shibun kispa hangning la I ba ka ka ba jisu la ong hau le samla ba de ban le mudai jisu la so si haba ula I ba de samla la phai no Badunia samla udan kam ya kajik ke jong blei hau badunia samla udan kam ya kajik ke jong blei om tang kajik brio namar ba kajik brio kalong ka bakhwan la de kaktin ma jong blei ka ong hau yones like hanrio ngate ba baro na peng je phim la lan da de kan ka dekhat rei tang ine pet ke ka ba ka ong na ba blei ula kata ya ka perthai kan ba ula it no ya la khon blakha marwe ba u ru ubanget ho onom jot shu rei unyo ka jing em bam jukut ti
perlo hanging lai i bakat no shisha ka jing e ka jo ublei yangi iwe pe we brio baul IT noi lau jo khun bla kha mar wei ban wan sha ka ni ka par thai ban yap nam ta ki pop ka jonga ba ka jong phi ban khang ni ko la ong ru bau e bangai hu onom jot shu re un yo ya ka jing em bam jukut kanu sha ka long bas ko tenat banga ban ma phi ngin yo ya ta ka jing em ka bam jukut ka bau blei ula kwa yangi iwe pe bangin yo to kin pe sa ka wei pat gat khon na u ning kong yo ne skil long ka ba saw ka khot ka ba nyo bat phra ko heb ba ye to ngin ya ye per lok hi na ba ka jing ye ka long na ublei te uwe pa uwe baro uba ye la kha ya u na ublei bat ui thu ya ublei te per lok hang ni ngala i ba ka tin ka jo ublei ka ong ba ka jing ye ka jo ublei yangi iwe pi we ka ong bangi de bane ye per lok hi kum ba mu la ye yangi kum tang ye ru gen ye iwe hang ni ka tin ka jo ublei ka la ong ru ba uwe pa uwe nangi la dangi ye ya lau paramajan ka jongi ngilong ki balak ha na ublei bar ngi ithu ru ya ublei kanu shisha ka long ka basngau tanan kidi kentien ki ba ublei la a hingi iwe pi we tito kinde phai biang sha ka bible sha uyanes ka long ba khatlai khat ka balai pusan da kane kin yotip baro ba philong ki senran jonga la de phidon ka jinge ye paralog hi anis parlog sa sien pan yo kentien ki basngau tanan ba hani ka kentien ka jong blei ka la ong ba ladangi kwa ban long ki senran ki jong u ngide ban long ki ba ye paralog hi te parlog ine pe pat manu ri tai parlog i jongi manu bare tai paramajan i jongi e kata ka jing ye paralog hi kinde phai sha kinong room kalang ka bakhalai khat ka balai kusan kajing ie kam chitre ya ka basniu hala uparamarjan kajing ie namar kata kalong kajing pendep ya ka hukum te parlong ilai i baha ka hukum ha ki shipho hukum ladon shipho tli ki hukum bat sautli ka bajing dei jingi baruble banru tli ke dei ke jere parabrio hane kapan i syahani dekhot baladang ia ia parlong hi ngila pendap yang hukum ka bau blai ula ai hangi iwe piwe manu itai para marjan i jongi ila bandai ilok jongi la bandai ki khon ki jongi la bandai parsa para marjan marpa jongi neki bre ki bangi i hlanti ki bangi kendo hlanti kila bandai ki para marjan ki jongi tikum no ngin pendap ya hukum ya ka bau blai ula ai hangni ki hinreu tali ki hukum ki baya dei bangi para breu hang dia ka ong bangim dei ban to ngim dei ban klem ngim dei ban penyap ngim dei ban sakhilam le ngim dei ban ikwa ngim dei ban kongu I kmi pa jungi khani sang la ban I shibun hukum ki ba la ong ngi ba ngide ban le khnang ba ka jingi e jungi para breu kan long ka bas khem bar ka jingi ki jungi kan long kum ka jingi ka jong blei ka bam khwan la de te par long ngine pe ka e ka jingi ka jong jisu ka jingi ka jong blei ka long ka jingi sha bat bas bun ka jingi kamdan ka jing bishni ne jing sarong nginam dan ka jingi maya ne yeng hasem kum ka jingi ka jong blei ka jingi kamdan ka jing sarong ne ka jing top met ka jingi kam ya kum kamon la de ka jingi kam ya sha ek bas new ne ka jingi ka ya sha ek ya ka badai ya ka babiang ya ka bishisha tikira pen scam na ka bible phang ka jingi ka jong blei ngin phai sha kining kong koren ka long ka ba khalai khot ka ba saw hadu nyo ka jingi ka ya sha slam bat ka lesbun ka jingi kam ju pi hun ka jingi kam ju le sarong yala de kam ju pen meng kam ju le khlam akor kam wa tang ya ki e ru la ka jong kam shat ban khi bitar kam tharai sneu kam kmen ha ka jingbam hok re ka kmen lem ha ka jisha ka jing ya sha jam ya ki e baro ka nget kloy ya ki e baro ka karmen ya ki e baro ka sha ya ki e baro hangne parang ilaban I baka jing e ke jong blei sha kalong ka bahe kalong ka bas kem bat kalong ka bayar hadu kata ta bangi ki breng em la ban modur ne ban tho ne ka jing e ke jong blei yang I we pi we hangni ngi I baka jing e ke jong blei ka bangi baro ngi ne ban dan bat kalong ru ka badan kam e ka jing em ka jong I ladangi kwa ban yo ya ka jing em ka babam jukun ban ngate parlok phila ban ong ba kalong ka ba e yang I bangin le ikini ki e re ngitip ba ladangi kwa bande daga bapan bor no ublei ngila ban job ikini ki e baro ki jing e ki bawan khmat ka jongi
Te perlu lagi di bandem kejat ke jong Jisu ban pan bono u yakini ki bangi kwa ban le ngin la ban le kumpang ila i bau ni samla bau Jisu la ong i u to in lai kita kaspa ke jong me to ai na shiki badau bat to wan bod yanga ula perkhat asen ba ula phai dien no namar bau kwa umla ban i ya kata kaspa perthai ke jong u ban hangi kumpang ila pulia ya kena kaktin ke jong ble ngilai i hangne bau ble ula ong la dah pikpa ban long kisenran ki jong u ke bagi de ban le ki ban ie paralog hi de ban yarab ye ki baduk basuk ki de ban yarab ye ki badan kam ji yarab ladang yarab tang i bakhndet eru kanu kalong ko jingur khu ya kita ki bari ki badan kam ye ki ji yarab te parlong to kinda phai shaktin ko jong blei bagin de puli ya ka khram bisu tho ba champang ke bau mu pa inge ban kran ban ngite ba baron napeng jongi kwa ita kajing em ka babam jukut ka bau Jisu ula kular ban ai hangi kani ka kamram ka jonga ba ka jong phi bangin le kita ki baro na kerpare na phi parlog sngom ha ban yakan mau bangin de ban i parlog hi bangin i no kita spa pathai ka jongi baro bangin bod of Jisu khnang bangin yo ita kajing em ka babam jukut to blend kor khui phi baro i we pi we ngisai kendo byang sa ka we pat ka video amen.